Tran kerkuya fi hagani gasngi hagani kapor ba phi angnut ban yo sngoy gaktin ba phi thrang ban snap ye gaktin ga jongblay ban nganget ba gaktin jongblay hi kanom long ka ba thali lene kanom long ka ba khlam jing man toy ya phi hagani gasngi ngakwa ban ye kren ka hima ye ka ba Nebukhadnessar ula Jingphohsniew kalong ru ka ba pentikna yang ni ba kaktin ga jongblay kamlan kaktin jongblay kam ju bakla kaktin jongblay kam ju yatho kulmar kaktin jongblay ka yatho bet sbak ba ka yatho lupa ba ya ka kaban saja ban ngasngu yu blay ba ublay jongi shwa ba unle gi ke uda batai lupa nando ka basdang kanang banginom sa ha ka umdum kanang banginom sa ha ka lengo ba deheng ta kwa banong ifi ba kaktin ka jongblay ka long ka ba shisha kaktin jongblay ka long ka ba janai kaktin ka jongblay ka long kabamju bakla kamju lamler hiru namar ba lakren yaka bala persat Syiem yaka daublay badai ta kwa ban yakren bat fi kan ka sngi momenta ba kalong shapang kata ka Jingphohsniew jangu Nebukhadnessar de fi puli na kitab Daniel pila ban yu kumno ba Nebukhadnessar la Jingphohsniew ba hadin bula Jingphohsniew ya kata ka Jingphohsniew u kemen step kan mashu ita ka Jingphohsniew badeng ta bola leng kata ka Syiem ka jong namar uong ba kata ka Jingphohsniew ka long ka badon kam hado kata Henry habola khot ya kita kinong batai habola khot ya kita kinong kan kinong kenya habola khot ya kita kinong itu lepa jong ka Babylon brok away kala bu jing ya ki hado kata namar kumno an smutu ne kumno an tip ya ka Jingphohsniew jong ki way kumno an smutu ya ka Jingphohsniew jong Syiem Syiem dalam dia mungkin mau syuk te kumno ngintip ya kata ke Jingphohsniew ke jong but Syiem ong kalong ka badon kam but ladam memla ladam mapi barok pimla ban yatu ngan penyap no barok bad shisha kila yaksat nganget kila jaus ar kila kinyu kila ya syepti ngadok kata ban umdan weiru ubala ban batai lene ban yatu ya ka ka bau Syiem Jingphohsniew deng ta habau lapas ya ka an bagata kalong ban penyap no barok kini kinong itu lupa wong baik kini kita tang ke jing pelut kai kini kita tang ke jing kam kai sudah bad kumta ula bitar yaki hadu bau ya kata ke order ban penyap yaki bad haba kala poi kata ke order ka kala litlang kala dhap lang ru yau Daniel hakata ke kategori mama uru udai wei na kita kinong batai unong itu lupa ha ke hima badeng ta haba kala poi kum kata what how Daniel ong balai bo Syiem kerki kata ngan duai how try bada shisha habau Daniel ur duai ublai ulapen pau ya ga ka bau Nebukhadnessar Jingphohsniew but uda batai bitik utra uda batai bitik ya ga ka ba Nebukhadnessar Jingphohsniew but Daniel yang khmat jong Syiem but batai ya kata ka Jingphohsniew but ka basutenat ne kalong ba namar bau Daniel udan kini ki weiru kinong itu lupa kini kinong nya kinong kan kilalat namar Daniel ong pensange syai kata ngan sabatai manga tadeng tanga smutenat ado kata namar bau Daniel kinir kilat tadeng ta ba ladadang don hi ki briu ki jongblay hagari lada ki briu ki jongblay ki dang don hagashinong kita ki weiru ki bedon langkin lajim namar ba ublay un pelajim ya kata ka shinong namar ba don ki riu khoi ki jong Syiem udah snolengok hado kata ya ke jing batai ke jong Daniel tadeng tau Daniel ong Syiem pila Jingphohsniew ba kata kalong pila ya kata ke durblay ke bahet ya ke bala tau ba pila ba ke kli kalong daga kesiar ba pila ya kata ke shadem ba kalong daga rupa pila ya kata ke lebong ke bala long daga nong pila kita ki kejat kebal kita ki khawa ki bala long ru dakinar bal filai iru ya kita ki selajat ya ke bala long ru dakanar bat sibentaru da kita ke dau bertha ding ta bau wong kadai kata tang ba kamut ayu kane tading ta bau Daniel uda batairu ya ke jingmut jong kane ke Jingphohsniew Syiem bat habau la batai wong ba kane ke kli kadai ke jong me ko Syiem Nebukhadnessar kadai ka hima ka jong me kadai ka hima Babylon bar kadai ka hima kan saklem no bar kum takin sawan shimti no daki mid Persia daki mid bar ki Persia ke Middle Persian Kingdom bar kada jashi sha kum tabi thik kumba
Daniel udah batai. Ni ya pulih ke ketin ke jong blay ke ni ke por ke ya tho ingi na ka nong ke ba ar ke dekat ke ba lai phoi ter ke ya tho ingi. Daniel ong ni me ko Syiem melayo i hakmi ke dur blay ke ba kraw ke ni ke dur blay ke long ke ba he bat ke ba ke jingteng shan jengka ke ba itanatam ke la yeng khamat jong me ba ke dur jengka ke long ke ba shirkai. Syapang ni ke dor blay ke kli jengka ke long de ke kser banala ke syadam ba sangti ke long de ke rupa ke kpo ba ke lebong ke long de ke renong bat ki kejat jengka de ki nar ki slajat be shibenta de ke nar ba shibenta de ke dau bertha meli tanda la klauno da ke ti weuma u bla shot de ke dor blay ne ki slajat jong ta ba ke long de ke nar ba ke dau bertha bat ula penluet iki anda kumta lapun wet lang ya ganar ya dau bertha ya nong ke rupa ke ksiar begelong kum ustad hagi kentem keba ha ke por liur bagal ke lakit no yaki kal ba Syiem la Syiem jaka syu yaki tiu tau mau la syo ya kata kedor blay bo klalong kum ulum ubakra bat uladap ya ke kendau baro kini gelong ke jing batai ke jong Daniel ya ke ba la batai badeng tak tin jublay kong kani galong kata ke Jingphohsniew bat ngan yathu ye ke jing batai jong ka hakmat Syiem me ko Syiem along Syiem ki Syiem how bau blay ke beneng ula ai ke hima ke bor ke jing klan bat ke buram bat kat ka ba ha ke bau la shong khun men riu ula ai ha ke kti jong me ye ki mrat klaw ki simbeneng bat la bo hame man sin shar lo ki baro me long kata ke klik ser ong Daniel me long me kata ke klik ser kalong ka hima Babylon. Hadin kata kan sami sakawai pat kahima ka bakampo ime bat sakawai pat ka balai kahima da karnong ka ban sinchar halor ka kendau bat ka basaw kan kahima kan long ka baklan kat kan nar naba kumba kan nar ka penwet ban job igi baro bakumta kan nar kan teliat igi baro karu kan penwet bat kan teliat bat kumba melai ta keslajat bagi shinri ajat shibenta da ka doberta unong thau khiu ba shibenta da kan nar karu kan long kahima kabalapat hendrai kandon haka ka bornar kumba me melayo ya kata kanar bela kle kata ka dober thakti balgumta kista ki shinri ajat kila long shibenta ka nar be shibenta ka dober thak kumta kahima kan long shibenta ka baklan be shibenta ka bashron balkumba melayo na kata kanar bela kle ka dober thak bakti kin pen kle eladi do sembagi brio hendrai kin om yadat lang kumba ka nar kam yadat baga dober thak Daniel ulay athu lupa ya kata baro ba ya kata ka dur blay ba dia ka ke bo ui badeng ta ladang ipet ya kani ka jing athu lupa ka jong Daniel ngi si shabat ba kani ka long kumba ka long haka history ya ka ke bangili hoy kani kampat ja hendra ladab ya thu lupa Daniel dau blay ya ka ban saja leng ba kata ka Jingphohsniew jong Syiem Nebukhadnessar Syiem jaka Babylon badeng ta wong bagani ka klik ka day ka jong me badai ta ka sawan pat da ka way pat ka hima badngi kata bahadin jong ka hima Babylon kalawan sa kahima Mid Persia pagaktin jublay ke thu ingi la dangi pet ka hima Babylon ka den do reus pa san do san spa lai phokhandai BC kata ka jing sanchar jong ka Mid Persia ka den do san spa lai phokhandai ado lai spa lai phuai BC nang ta kawan sok hima Greece lai spa lai puway hado shispa nre pra BC nang ta ka sawan pat ka hima Rome nado shispa nre pra hado sauspa nyopu nre AD ka hima Rome tadeng ta ladang ngi pet ya ka history ka jabi tik hoy ladep ka Babylon ka ksiar kawan sa ka rupa ka de hima Mid Persia hadin bala khlem ka Mid Persia wan Alexander the Great bakini ki jupanon kam yiti ki wat kita ki tiar pendon kam ke jongki ka David da garnong hadin nang ta wan sa kaway pa ka hima hadin jo ka Greek ka wan sa kaway ka hima bakata ka de ka hima Rome ki pendon kam da kanar da shisha kan nar ka peteliat lut ka penwet lut batla sensyar da ka hima Rome jin hado kumba shihajar snam bat hadai hadin jo ke hima Rom pat ki pat kita ki hima ki sami pat sa shipautli kita ki hima bat mla ben penyesok kawai namar mla ben penyesok
ya kata kanar bat ya kado bertha kanar ka klan ba kado bertha ka telot ki don ki hima shipotli ta ki hima don apding joki ki batelot ba don apding joki ki ba klan bor pala ngi pet ya ki history naningi i kita ki shipotli kita ki hima ki balami na kita ki shipotli ki shimpre akjat ki Alemani ki mi ki Jerman nanta ki Burgundians ki mi kita ki Swiss nanta ki don sta ki Franks ka mi ki French nanta ka Lombards ki bami kita ki Italians nanta ki Saxons ki bami kita ki bakren ya ki English ki Suevi ki Portuguese ki Visigoth ki mi kita ki Spanish Herculi kini kila ja nanta ka don sa kita ka Ostrogoth kita ru kila ja no kila do jat nanta ki don sta ki Vandals kini ru kila do jat tadagi ni pini i Bashipotli kita kiri kilami. Badan pedeng juki ki batolot, badan pedeng juki ki baklan. Bad kimi kini ki jet menreo kini shipotli kiri, shipotli kini ki tribe, shipotli kini ki jet menreo. Bad kalong kum ta kum bakalong mentah. Dan pedeng juki ki blado, dan pedeng juki badang dan ki baklan dan ki batolot ro. Bad kini kaktin joblay ka ongla day ka bakhat do. Baun sami no uta umau siang. Baun peluet no jin nado na kejat. Man pengklaim nak sendan baro ya kita ki hima jong ke pertema Babylon ke hima mid Persia ke laja ki Greece lani kita ki Rome ki laja te kum nopat on penja ya ki mar ki ladap ja te kum nopat aku abanong ifika dan be ki influence tin juble ke kronika ke thainuti ba ke Babylon bakrau kini ki spirits kini ki mensim ki betri kam hodok menta kidon ki mid Persia kidon ki spirit mid Persia ro kidon ki spirit nani kita ki mensim Greece nani ki mensim ke bami na kita ki nagi Alexander the Great na kita ki hima Greece na ta kidon ki mensim Rome ro kini ki mensim ki spirit kini ki Roman spirits kini ro kin ja kin damno bar kita ki shporo baro kin ja kin damno namar ba kata ka hima ka bakrau kan wan baru tahu mau siang udah Jesus Christ peluet no jen kita ki hima katakan yang bakkan yai ne ban peluet no yaki baro kan long bitang kum powder mo ngai phi kin her kum ki stat hakata ki jingbe jong kal air bakin do no bo ni hima unu mau siang nang krau baru yang shabam jekot tadeng ta ko abdong phi kaktin jong blai kalong ka ba shisha kaktin jong blai kalong ka ba mla ban kala Ublay la dapat ni lupa ke ban saja ke ban selong. Aku abang nong ifi bo Jisu la janwan ka shong api ba fin ngai na film ngai. U Jisu de ublay ka shong api fin ngai na film ngai. U Jisu u de nong bishar fin ngai na film ngai ka shong api kata. Nong aku abang invite ifi ka ni ka sngi ke bamenta. Ka tin jublay kam bakla ka tin jublay kam ju thala. Ka tin jublay ka khat ifi ba ka dan tanggawe ka lenti ba utaw du Jesus Christ. Ba utaw du mau siang ba day tang ba o ubayay ne na bom jukut shabam jukut lada pipi pediang i o gane kasngi balada pipi dan batu Jesus Christ kamu fidan na hima ga jongu tadeng tabo Jesus ong batu wat che ke hima ga jong blay be ka hok ga jongu ya ke baron sa ailang tam pi lada pipi le sngo gane hima fi pediang i gane ka hima gane kasngi bayu tau Syiem jong ta ke hima pin yo diang ken ya kata ka hok jong kata ke hima fin yo ban em shabam jukut ka jingim ga jong fi kanom bakla ga jingim ga jong fi kanom sakma ka jingim ga jong fi kanom jatno yo ita ka jingim ko bam jikot ka jingim ka bakmen na do ka sngi ka bapi pediang yo Jesus ko munong penem pangada dua ka ni ka sngi ka bamantagi men sim lamler ki men sim syukor ki men sim ki bapen thame ki men sim bapen kelut ki men sim ka bamutlab barok ken ria agteng Jesus pangada dua o try un kren ya fi bo try ho un play ki khamat bagin jaman sim ka jong fi ka hima ka jong try ka long ka bayai ne pediang yo Jesus bapin yo diang ka ni ka hima ngine dua ka ni ka sngi ka bamenta hallelujah try nga aingo ime ba kaktin jame kamju bakla kaktin jame ko try ka long ka bayai ne kaktin ka jame ko try kamju don ka no ko try ki eras ngi aingo ime ko try na mar me de ublay ubale iki kamba ka bakrautam kalau ma aingi ka kaktin ka jame ka balong ka jingim yang i ko try ma aingi Jesus Christ ubalong utur kaktin jame ko try ban ngi aingo ime ko pa baleng ba jong ubalong ka lenti ka jing shisha ba ubalong ka jingim ma aingi ngi aingo ime ko try hani ka sngi bang yo ni ka kaktin ba begini ki kon jame kin pediang ni ka kaktin kin pediang yo Jesus kin pediang ya ka ni ki hima bagi hima jong ka dog hima jong ka perthai baro kini men Syiem baro jong ka jingdom kin jot kin damno ka day tangga jong Jesus ka banya ini sabam jikot aingo eme go try me kren ni ki kon jame ni ka sngi ba try ka jingmot jong ki ka shai ablay
bagi ege jong kadok ki ege jong ka perthai kin kot kin dam no an rei tang ke jong ublei kan ne tang ke jong Jesus kan ne mod Jesus long ta mau siang hallelujah dua yang kerku tra bangai ban ka tien ka ta pen kan do ipi ha ka teng ke jong Jesus nong benem amen amen ngai tra pen shai pi ngai tra ka ta ipi wanum pendir porsho wanum pen upsho yo blai ka por kam dan show tedeng ta pediang yo Jesus kum nong penem pediang ini ka tien kam ju bakala ni ka tien u Jesus de ta ka tien un kerku ye fi utrau ni rap fi utrai un kershan fi un penshai fi pinang la ban ya da ka bor ke jong ngai bo men sim ka ta fi kan ka sngi Khubleshi bon ingin si kendo par laan phone pilaan wan rushing ni jaka ka ba fi i ga number ni ka screen ba fi i ru ni ka address ni ka skin hangi do nang ni hapo apa Nongthymmai Nongkhryiem na ru ka sngi ba aru sing sa jan jo ka teo ngi kwa ba ni kendo fi ni phone fi Khubleshi bon ingin si kendo par amen